Hadian bala pahawa kilat pathai khubor halor ke jingkno badon ke jinglom pisa ni ki kali bakit ikimrat bamdo ki bawan na shabar ban yo rung shemiglaya ki nongri jingri na ri boy kilamish khmat ban pin paw ke jing smosi bat ke jingdu jingkermen kila ong bahadian baka khlam kala pinyap lut ikisnyang jongki ki suba baka jingwan rung ki jingri na shabar khlam ke jing pej bnya ya ka koi ke khia kala awan long ka we ni ki daw baka jingpang kala sapriang habakren kilat pathai khubor uba Viceroy Lingdo Maunai ba Michael M Suting ba Samuel Hing kong ba yakmen lang singkli kong Melinda Jirwa bat kiwe kinori jingri kila yatho bakila shimram na kapegri mission ban pinroy yakakam hinrei menta kila mat ki jingdo nong kabajur hadien baka khlam kala pinyap lot iki jingri jongki kila kerpat ya sorkar ban pin khlan ya jingpet ngor haki khirdop ban rong shaka jila ban khmi bnya ya koi tikya jongki jingri ki bawan na shabar kila dawaru ban map no ikiram bar ban ai jingarap na kabinta ke jingdo kabakila mat shu kila ai jingkershan ke hills farmers union kabla mish khmat ban persha ke jingkno wadon ki ba aila ke jingri ki bawan na shabar ban rong shejila da ka basio pisa klam ke jingpet bnya ke koi ke khya jongki Kadang itu nga kadai bayak man langsung keli bisyong basta buharbong. De hal kabaya day bat kari jingri. Kadaw ba kalong ba pelong yang hadukan ne ban poi sa kadai kajaka na kadaw ba ngilong kinong ri jingri. Nila presyang kat bala kat bayay ban yalum ane ban karpat ikibor ki bahalor na kasnong maharumbong ban lum meeting ki ba pher ba lum ya ki para nong ri jingri. Henry ngiyo i hadu enta kadaw kalong ba kasorkal kana fil kim pala ban te lakam habe day bat ini kisnyang ki bawan nabah de ngi poy kan ka sngi han ka jaka ban kerpat ya kasorkar ba kan donno ka shegit ka ba biang kham tam hagan ka jaka ko berni nang ba ngin yo ya ka jingkot jikya habe day bat kisnyang rada iyo ya ka jingkot ka jingkya na ka bam ka bangi bam ya kisnyang ya ki do ki chur ki jap iyo ka met ka bokot ba kya rada ngi bam ya kita ki jing bam ki basniu ngi hab ban kit ya ki jingpang hagir khot met yongi om tangki jingri ki balino kun swet ya ki snyang nane ya masih henry kan poi ka porba ngi kum ki brungi haban no kun swet lagi jongi kun ki kiti ha bai jingpang kala len shop palat ha bara sprat palat ka jingpang na ka bam ka bangi pendon kam man na ka si dan na lor ka tang ka pat ki por ki balor kat bala tim hai kmat singi ki nongri jingri gerpat ka burom kosbun jong ki kum ki he ki han ki bor ki balor apin sim piano ya kana ki jing e ka ben kendu ki nongri jingri ka kala poi handang em tang ba ka kala poi handang henry menta ka sau kala kalap ha ki rempe jing gi bangi mat man ri jingri ki song thu ha ba ka sau ka wan hadukat no ka long ka jing nong ka krau hadukat no ka jing ta ha bangi mat ya ka jing e ha bangi ri jingri ni ri ki jingri nimla chu bandi kinsa hasem ngi haban ay bambe ki na kasni cha kasni ar kabangi mat yu ki jing e kini si kalong ba jing pang kala tet palat kata si kisnong ba ti per sa ki dong ki per ba per dei na kata daw bangi hapan wan had hadu ha kan ne ka jaka jong kan ne kasni go menta tanggi ta ku ble shi Ada di Melinda Jirwa besyong basa haberembong madan Surman te nadu ba ngalalong kum kalong kemi kawe na kalong kemi ta nadu isnem khat khandai prapupra ngalaim da kabari jingri man usnem ngari jingri te man swa na snow ba ngari tang arteli laiteli softeli tu nga nang yo ban thit bam thit di ki kun ti thit jan thit nep nang ta bat kiwe ki jingron kam ko yin han rai menta honu usnem ar hajar ar pusau ar pusan ar funriu ka jing du nong ka bom la shu ban betai te ngakerpat ba lada ka sorkar kan pai kpat lem sengi kinong risnyang namar ka jing du nong ka bom nang shu ban mentang ngari nusnem peladep ngayap khat lai teli nusnem ar hajar ar pusan henre mentapat hagini kita yau menta artayo yap khat nru teli sau teli ki sning kpa sning kertong
bat lai teli ki kemi tenang ta ki sning len rau sning lut te barok khoi ki long khat ru teli te tang kita hi ngakan pat ik sarkar pakan pai mat lem sangi ki nong rep ki baduk te tang kita hi ku boleh sebut Tikung lada lada ki baha ki minyak ki bun ke jing yang namar ban buk matang arteli arteli ki sning kharu lada ka khaj phau teli kemut ngadi san hajar iwe kun kemut san phau ngale ada khatang ko nilai teli te kemut silak sitel hingre bun ba subrat lut subut lut keciklat ini menang sud ba si tayau ar berning uskop ke ba dan nang ta sakit jembam na ying ini kita ki jujur pada dan kan rus pak tayau ngam besar kesnya hingre benta ba ro subrat lut dia kalau macam tu no crowd minta ka yin jong tang kini boleh sih thì hai bên công hi school bên anh ngồi play wala lại ini cũng đang cái phone và mình ta anh thu yêu là đây cái curtain cho nga Samuel Hing buat busong masa maka sinong bareng bong lembek kla cái ka ba ngiyo i hidup min kesengi ya ka ba kinong yalam na ka set HFU ka hill forma onion ka so banai ku play kerpang ya nong yalam jongki ba Alfon Albert Alfon bot Arsen tiu ma di bala tur kat la kat dia ina tu di benai ki bala dap mas nut kinong rap kinong ri jingri imsiam la Islam ndreng ipat ba thause kan baro government bodona ka bor kim siam patiao ndrei nagaliang jongi ngi sio kiash ka dei wan ban mi ha kan ka por po berni hat police station ba ka ka jingbu ka jingmut ka jongi ban senran dia ka ban don kat lemat ki na ka benta ban yang keren ki jing kumba pi yo snow naduk menai perlok ki belakang khmat jonga ya ka jing kia ka ba ki nongri jingri ki kendu na ka por sa ka por kumta ha kan ka por nakaliang jonga kum wei nong snong jong ka ne ka than ri hoi nga diman ba ka pan jur ba ka government ka point ban kong adon kam ban mak no menta ya ka lun jong ki nongri jingri baro namar ka lak pendu thia kal pendu dem ya ki tang na ka daw kan ka lun namar kala pen kendu ta ka jing ka ba kumbalai thu lagi bashkmat kalong ba om su ka poi nang mereka telep nang ta ka ba ar ngakwa ban di mana ka government maka dai ban siu ya ka compensation syaki nong rep wei pi wei ki ba la penut na ka boss app bormet la chong henrei ka ai ka baja kim yo su ban thit bujili menta lada ki yo ru ampanut nama ka jingwan ki banabar te kumta ka government ka dai ban le martor ki ne ka benta lem kumta kalalong ka ba kata ka jingyap kal ap yangi hatimir kumta ka balai ni kerpat jur maka government ka dai ban le no mardor bakat pen scam ya ka entry exit hang ne po bernihat ka ba kadun kam ban shaking ka ba dun kam ban pet benya ba ki berung nabar om dai tang ki snyang ni iba menta bawat ki masih PCR ki wei ki bang yo i ba ka jing lai lan jong ki kalong ola sya papalat te kum tangi sngongu badang don kum kine kinong yalam jong hapo kane ka ri ka bait ka jongi ba kane baro ngingit ba kalong ka jingjob lada ka government kap sngap ban se kum balaong ngi hapan le na ka wei ka sinjam kum kinong rep ki basyong basa kane ka themrim hoi rengkat ki perlok badon kane jela ka bait ka jongi nagaliang jonga tang ine ki bentang kwa pen sngau ban diman hiru ka government maka dai ban sngap ika sur jongi kum kinong rep kudai sibun yang ringa ko siyang bangla kejingi kendu kejingi kalong benin kong habide ba kakam di sinyang mar kakam di sinyang ni kabangi ni im aslam ni im mentala jandon sipo kapsan sinem ni im ni kam di sinyang te kejingi kabangi kendu habide kam di sinyang ka benin kong kalong habide ba teng ki saiwan kini ka jimpang mo mata kini ki sinyang kata ka benin kong te bangala mensyua kini ki jimpang kendu kamdon kendu kamuan por di mensyua por benin sinyang dan rei haji Islam ki pamenta akan rei bahagan ke timpang sinyang anda hadin bana kalian demi kinuri sinyang ki bade hapo ka sinong milawat ya kasebut ba peleng namar na kadau bakal jingwan ki sinyang ki bana syabar tanang kan ba juga ka air jongki kemud kakta yang ki sinyang ki bangiri hapo ki sinong no po sinong marleng bakal air kata kalong apa tentang ki sinyang yo e ka jimpang te kabahakamat na kaliang junga kumuway na kinong risnyang kabanga kwa
banbu ka jingkerpat ka sorkar kalong kadai banbu no da ka entry exit point yang ni hapo berni ban check yakini kimar ki bawan nabar lem kumta sab ai ka jing ai yaki skim ka sorkar ka ai ki skim pigri mission ka ai hanrei ngin siu ka ai lada kitu kisnyang ki bangi ngiri mo iyap no ngin siu ai ta karam ta kalun baka sorkar ka ai ngi kapan sluri ngi kinong ri jingri bangin yang la jong ki kijat bangin seng ki kam la jong Henry kam don pat ka polisi, kam don pat ka plan, kumno ban pen impat yang kinong rap. Le ngang kan tu be ka basyay, nakaliang juga kumway no ginong risnyang, na kan tu be ka sorkar, kadai ban don ka polisi, kumno bakan penteri kam, kamtam yang kinong risnyang, ibang ngi syem. Ibon ang kidon ki basyem, ya kana pigiri mission. Apa kisnyang di kilayap, karam ki hapan siu be. Jadi ai kin siu. Then nga kanya bor khoj kadai ka jing fil jong ka government ka jing fil jong ka sorkar menta kadai ban plan no da kano ka polisi haba ka ai gilun kumno kan le pat na ka menta gini jing ri jungi ban penia iyo menta ilari sinyang undon nong tiet ha nong tiet undon sia ai ngiliti ke ka ai ngi taki skem ban ri henre balai dingin penia iyo ban sia no ngini penia ya kan ka mar jungi hang ne hapo ri khasi jungi mo kan ka dong ka than jungi te henre ka bah kaman nga kantu ba nang ne sia kaman Sorkar kadai ban bu no da ka entry exit point yang ne ban check kanang ba la da ki check ang ne kamut ini kisnyang ki bawan nabar kinong ki pokok pakhia mo bat apa kirong sako ka jela jumi bin kamlaj yang kini ki jingpang kanang ba ngi ki baris nyang lokal ang tero nin laj ken ye ka jingpang te kanang ba nin nom du nong lada ngiris nyang menta prateli sipau teli lada ki kisnyang ki yap kadai ki jing du nong ki jing nong rap Tengah kentu menang nas kemat ke sorkar kadai ban pecina ka polisi kadai ban bu no ka checkpoint yang ni apa berniat lem kumta kamut nak kalian jungi ginong ri ngim banse ngim banse wat baneh du sekretariat ro bantit jingkhang chadu chief minister lem kumta ngim banse ngi haban lektor kata kalong bang abu ka jingkapat nak kalian jungi ginong ri ke sorkar kadai ban kendit menriu lem kumta ngilekyu sekretariat ginong ri baro Kenang ba kan sutu hang tangin talale da kakam kata kalong jingkerpat na kalian juga kumwe ni kinong ri siang dari puan kadai na po siyang bangla kerteng juga ada viceroy lengdok munai Tanungot kinong hasunong jungi kibari siang jan baro he man kawai teliu ngiri siang te kibabun ni kilawan kenduk mo kila kenduk ki jing ki ong mentang nginom ngiri siang mentoy yo ban ri siang wat man penia yo ka siang ro mo mdon nong tiet plus nang ta wan sa ka jingpang te ka ka banjia yang ikinong rep andre pangilawat ya ka stenrai ya ka ngilawat ya ka tenrai ka sabut ka daw berkhoj ba don ka entry exit point hang de burni da kibu no hang ne kamut kan jin yilayada na ka benta batin wanra mo ikin kisnyang ki bam ban badon ka jingpang mo ikin shek no hang ne kanang ba ki ban poi site kin long ki ba bakin lakin tam yang ni kalong kum ka jingya daru yang ikin ori jingri kibari sinyang ko sinong bangim ladi kan kasnyang wo ngate nganom keno barok hot kan ka fil ka sorkar kamdon ka polisi ngam keno namar nga keno kandon ka jingya keteu kedi mo hapedeng unong kai bat ngiki nong ri jingri nganganom keno barok hot kan ka de ka sorkar ba kamdon ka polisi kumno ban pentrikam na ka mentaki ni nong jingri kum bangaong mene lada ka snap menti kumne ngintur sekretariat Naka basyaing ikeren nakaliang tungi kinuri dingri. Ang kerteng jingang aday Michael M. Puting. Ngaday na wait hot jong ka nongando IBCS hapo nongando ang ito. Tingi kijing siyam jingi hi hapo ni ka rumban ri sniang. Haban ng kong hi ngidap aji sukman. Habang ba nakaliang jong ka bitinri. Kihika ini kino bandri sniang di bandri jingri bat penceluru ini kino bandri sniang bagyang halaka jong ganong rim bagyang halaka jong kejam Henry Pause kalong peman kum masyariam hangno nak benta jingi kita ginong rap ada kita ginong ri jingri habang yupan nakaliang jong nat jong ga bitinri gi aingi kum kilun hamtam hapok pigiri mission don ma arpolai ngut ie per group jingi na po IBCS nonando Henry habas dang jingri kala kiu ba ila seo hi baga bit hi kala biang hita jingri
kajing ajing mut tadi kajing amesin jong tu doktor bagi officer na po ka veterinary Henry mentah pada long nak kongpong pada namar ba ngi iba kani jimpang jing isniang ka pada mi isni kata kan jelai ne po ri bakadong kathan jing isne habangi wat yang nong rim baka na ai kata ka jimpang kawan Henry ngilam badai lang ba kini isniang ibo supply number kadang kali ya doktor gi ong ba kumno ki jimpang ni sumar ya ni ki jimpang Henry doktor gi ong ba kabaksin yang ni kisipang bamtang nimla mantel la kam bikin kisipang hetang kuno banyada mapejingai kisniang kita ke tin pengikran na doktor nang por sekor abang ni kedo ik doktor po veterinary Henry kat bag sarkar de pa kisniang banabar be mapenjan bag kisniang jungi ti kumno ken pejingai ta kisniang jungi nang ta kisipang habang yangi pa hikai ban sumar pan penkerpang yang dingri kat bagi government pada kahikai pada ke Jepang pun penrung pakai jelah jengi kedai ke way kedai jeng bangi jinongri jingri je kendu apa ge ai ni gelun bunyi ki pigiri mission ge ai don ki bai don ki bashim ke ba arlak lapson hajar hadai menta yang tak arlak lapson hajar na ai gitu gi ki bari jingri kinsu aba nak por kisning diam hak jeka bisnyang kinang roy kinang kiroy Henry kisnyang kinang yap de nuksa na galing jungang ngari healthily kisnyang kimi but way kisnyang pang but lightly kisnyang odok kini lightly kisnyang odok na benta ba kumno ban anda yo yang ban od na yung odok ban pendap pembiang ya gitu bam dia gitu di ba healthily but kini kimi but way ning pang Henry, tolong lihat pada yengi. Wat uniang kepa, bagi depan keren lupa. Henry yap no. Wat uniang kami ke bangi bersumar. Dia kini kita buat cek plat yengi kita nongri jingri. Bang kerpat tu bilang kesokar bang. Kan petlem yengi beri jingri. Bat kan map ru. Ya kata kalun. Kebang veterinary je yengi pigiri mission arlak lapson hajar. Henry lada ka sarkar hi kampit khmat ba kamap yang ta galun bat ngi ginong ri da engin su bat na engin yor ban su ba kisniang don chu we yap non na kaliang jungahi taw khot jong kita bari jingri ngase ban kerpat yang sarkar ba kaseban ban phai khmat no singi tai nong rap bat singi kita bari jingri ban kerpat kerpang bakan map no itu gilun kibangi ngilashim bangi ngili penangkam om bangi sim penangkam itu kisah dicawe pak bentah handai ni kila penmang nam ta banri jingri ngili peterkam hok ya ka punu banri jingri naduk bangi sna ya sem haduk bi doktor jalan pek wan check ya sem jingi gila bit gila biang bagilawan pek dalam jong hikmat bagi sniang jingi gilang gibit gila biang ni sakhi ya ta ladagi ong ba ki kwa yang prof ki kilet ya di bankali itu doktor po veterinary kalau hisan em kunta ada ingi ikran je ke bala chia bagi ai balong nim kwa ban sujeler ni ban hop ban syukur ya kesurkar hetang kita ke jing tepat Aduh mentah kana tuli kisniang betul. ngaliang juga nga kakmi healthily ba ki khun soplatly ki khun sapan yo dino hi tang ba ngamnu chu bandi namar ba lada jia bangandi itu ki bathit ki bapli kinthit kagi nong tengah perkhat ka don ke mesin besolem nga gi titlem ya gi namta jing kiwe hajika bangandi thong ya gitu kunsniang hari ngam kwa penthok ni skor ya gi para mayari para bayarap tengah mukwa tengah buah po semhi ban kerdai ya gi pangi hari ngam la le isu bagi ta gi soplatly kunsniang ru yap lut bagi kimi skotli bagi ta sing odok lightly bak we ning pa kita Tulong dapi na kiniki. Barakat kisniang. na dang khen hai jing khen kelum mo mala hang to ke jingwan pai klam ho dia arayat pusau na dagi phelang na los nomor ngadi ikhusnya ngadi sanhajar steng we kunstiang kita pai tang ayat pusau nga ha ajar pendri ru udah pai biang klam ha ajar pendri ngeri tang prateli na persyam biang prateli nomor ajar pusau iap untuk yang ajar fan ngaseng iswa
teknik area pun sedang sendiri biang andang la kasniang jelas sedang ban keniung sedang ban kwa no hene tu por job na pak sniang lempo dia Islam kayak biang nolai isu Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan